kat kum ga report jongga khat khandai tari gu banai chun ara jar pondri sa punyong ut ki nong Lebanon ki balaya pat khandai punyo ki wei pat ki bala mensau pat sangut ki sipai jong ke Israel ki balaya pat sangut ki wei pat ki ba mensau pat sangut ki bala mensau haga sastrip haba total lang baro sampu wingut ki bayap pat sispa nyungut ki ba mensau ha kapor kumba arbaje adulai baje menstep jongka khat khandai tering ke Israel kala khrwet daki airstrike yaki shinong jong ke Lebanon ki bakala dab hukum ban penkandria shinong kane kadai hasorba jongka nabati kafar timnit pat kanabati alfaka kebalawan ra ya kajing yap jong ki prangut haka wei pan kajing jia haka baga Israel kala khrwet daki airstrike pat ki drone kabadai ha al sharkia haro pada hak kafar pat kebalawan ra ya kajing yap jong ki khatsan ngut pat kawei pada ali al tahir kabadai hak bordar jong ka southern Lebanon haka ba saungun kisipai jong ka Israel ki balayap pat kane kala cia haka porjan bet haka baka Hezbollah kala penankam daki anti tang misail pat kila pencot dia lightly kitang jong ka Israel saka wei pat kacing kruet jong ka Israel daki turun yaki kali hi padang ya hasrogba kabala cia haram let al baida kasenong kaba marjan baka birut haga ba prangut ki bru ki balayap balai puwengut ki bala mensau kawei pat kacing cia haki benta coba southern baka eastern Lebanon haga ba kan rengut kinong Lebanon ki balayap kan rengut ki bala mensau kentu biasan ngut ki sipai jong ka Israel ki bala mensau haga cing ya kawang turun kaba markeliang kan baha southern kasa strip haga ba ka Israel kala khrwit ya ki yingkisen ki ba kala dabu kumpan penkandria shenong kan he kala wanra ya ka cing mensau jong ki san ngut ki mensebru